ก็เห็นมันก็พระงี้นางไอที่อาบาเราก็จึงอังนูจงอีก็จึงโดนคำจงอีหากันเองก็ปอร์จังก็จึงอิสเน่ปอร์จังก็จึงอายุจิสุนังคร์คูคร์ดอเองอีไว้เพย์ไว้ดากบอร์จังูดากจึงอีดก็จังูงี้นางไอที่ลูดยาบาเรากิบพังกิบชิตอมกิโตกิบที่อาพังหาฮอสพิทัลไอก็จึงอิสเน่ก็จังูจิสุขันนางคินทิวยาคีคินทิวยาคีชักบุรมก็จังูชักจึงคอยจึงขี้นางตัวไอ้นักบินดาก็จิงกลากับประมุขจงกิดองพับนางตัวไอ้รู้นักบินดาก็เป็นเสียมหาดินเป็นคุยเป่าทรายอุณหเป็นเชมเอกจิมเป็นชิตตมจงกีแหลมบาก็จิงกระพานจงกีไว้เพย์ไว้ให้เยซูนางชิมติพูดได้ยังงี้หากบังอีตัวไอ้รีบเลยอยากกันเอกจิงตัวไอ้หากเอกเล็บมัดกุมบาอุจิสุคุลาร์กิโตกิบาชานียติเลตลันอยากจิงอิสเนกจงูหากไลหากพอร์ไลบัจเจอุณามเป็นสเลอุณามเป็นคุยอุณามเป็นกันตังอุณามเป็นคอยเป็นเขียงฮาลกติมบาบรุคุณบรมันเซมบคุดอาเมนกุกบาจุงีบาบันเอกลองกับกกกเตนจอมเมการวัลสเนียยังงี้บาวาเดลามยากิชากจิมบันชอยเฮนไรตะปลายยังงี้นากับบัสเนียอาเมนKulei Kumaria Kabadab Dagachingai Utraya Damatpalakakuya Panapteginte Batlagakuya Soko Jong Pao Jisu Kumaria Bakud Gokmi Jong Blay Jong Pao Jisu Kumaria Bakud Gokmi Jong Blay Tuai Nakabanda Jongi Kinongkop Menda Bathakor Gachiya Jongi Amen Ngange How Blay Babadamor Baro Menang tahu kedai mengkedel, madhau Jesus Kristus kun memaruai jom, putra jom ya walaupun namen sim bakul, ya walaupun kamaria Kristi, walashala ben Pontius Pilatus, lasarna yang laya belatebe, laya shekibaya, hakasmi kabalai lamimpa lakibaya. Ulaki ushapanen shong shakamon ublek paban borbaro namtang wan paban mishane kabeimad kibayap nanget hamen sim bakud hagabalang katilig bakud hagajingas lok kirukud hagajimap kipop hagajimipat kadom nagajimimbong jukud amen kukpabam jukud natarwa hame yakamet batkasnam Kamen sim bajing long play ukun be jong me utrai kan ra jongi Jesus Christ ban ben biang na kabantak pop jongi ba jong berthai barok away namar ka jing sha shito makodit sa jong u to isnai yangi batya ka berthai barok away namar ka jing sha shito makodit sa jong u to isnai yangi batya ka berthai barok away namar ka jing sha shito makodit sa jong u to isnai yangi batya ka berthai barok away namar ka jing sha shito makodit sa jong u to isnai yangi batya ka berthai barok away namar ka jing sha shito makodit sa jong u to isnai yangi batya ka berthai barok away namar ka jing sha shito makodit sa jong u to isnai yangi batya ka berthai barok away namar ka jing sha shito makodit sa jong u to isnai yangi batya ka berthai barok away namar ka jing sha shito makodit sa jong u to isnai yangi batya ka berthai barok away namar ka jing sha shito makodit sa jong u to isnai yangi batya ka berthai barok away namar ka jing sha shito makodit sa jong u to isnai yangi batya ka berthai barok away namar pabam jukut ngatarwa hame ya kamet batkasnam kamen sim bajilong lay ukun bai jong me utrai kan ra jongi u Jesus Christ ban pen biang na kabanda ki pop jongi ba jonga berthai barok away namar ka jing sha shitom bakodit sa jong to isnai badeka berthai barok away namar ka jing sha shitom bakodit sa jong to isnai badeka berthai barok away namar ka jing sha shitom bakodit sa jong to isnai badeka berthai barok away namar ka jing sha shitom bakodit sa jong to isnai badeka berthai barok away namar ka jing sha shitom bakodit sa jong to isnai
yangi badek perthe barokowe. Namarga chingsha shitam bakorit sa chungu. Tois yangi badek perthe barokowe. Namarga chingsha shitam bakorit sa chungu. Tois yangi badek perthe barokowe. Namarga chingsha shitam bakorit sa chungu. Tois yangi badek perthe barokowe. Namarga chingsha shitam bakorit sa chungu. Tois yangi badek perthe barokowe. Namarga chingsha shitam bakorit sa chungu. Tois yangi badek perthe barokowe. Kopa bam chikut ngatarwa hame ya kamet bat kasnam. Kamet sim bat chinglong bay ukun bay air jome. Utrai kenra jongi Jesus Christ. Ban ben yang nakabanda ki pop jongi. Ba jong gabertay barokowe. Namar jingsha shitom bakodit sa chung To isne yangi bat ya gabertay barokowe. Namar jingsha shitom bakodit sa chung To isne yangi bat ya gabertay barokowe. Namar jingsha shitom bakodit sa chung To isne yangi bat ya gabertay barokowe. Namar jingsha shitom bakodit sa chung To isne yangi bat ya gabertay barokowe. Namar jingsha shitom bakodit sa chung To isne yangi bat ya gabertay barokowe. Namar jingsha shitom bakodit sa chung To isne yangi bat ya gabertay barokowe. Namar jingsha shitom bakodit sa chung To isne yangi bat ya gabertay barokowe. Namar jingsha shitom bakodit sa chung To isne yangi bat ya gabertay barokowe. Namar jingsha shitom bakodit sa chung To isne yangi bat ya gabertay barokowe. Namar jingsha shitom bakodit sa chung To isne yangi bat ya gabertay barokowe. Ukpabam chukut Natarwa hame ya kamet bakasnam. Kamen sim ba chinglong bay ukun bay air jome. Utrai kenra jongi Jesus Christ. Ban ben yang nakabanda ki pop jongi. Ba jong gabertay barokowe. Namar jingsha shitom bakodit sa chung To isne yangi bat baroha berte. Namar jingsha shitam bakodit sa chung To isne yangi bat baroha berte. Namar jingsha shitam bakodit sa chung To isne yangi bat baroha berte. Namar jingsha shitam bakodit sa chung To isne yangi bat baroha berte. Namar jingsha shitam bakodit sa chung To isne yangi bat baroha berte. Namar jingsha shitam bakodit sa chung To isne yangi bat baroha berte. Namar jingsha shitam bakodit sa chung To isne yangi bat baroha berte. Namar jingsha shitam bakodit sa chung To isne yangi bat baroha berte. Namar jingsha shitam bakodit sa chung To isne yangi bat baroha berte. Namar jingsha shitam bakodit sa chung To isne yangi bat baroha berte.
Kukba Bumjukut Najarwa Hame Ya Kamet Batkasnam Kamet Sim Bajinglong Play Ukun Bai Jongme Utrai Kenra Jongi Ujisu Christ Ban Pen Piang Nagabanda Kipop Jongi Ba Jonga Birthday Barok away Nabar Shashi Tomba Kordisa Jongu To Isne Yangi Babaroha Pertay Nabar Shashi Tomba Kordisa Jongu To Isne Yangi Babaroha Pertay Namar Shashi Tomba Kordisa Jongu To Isne Yangi Babaroha Pertay Namar Shashi Tomba Kordisa Jongu To Isne Yangi Babaroha Pertay Namar Shashi Tomba Kordisa Jongu To Isne Yangi Babaroha Pertay Namar Shashi Tomba Kordisa Jongu To Isne Yangi Pertay Namar Shashi Tomba Kordisa Jongu To Isne Yangi Babaroha Pertay Namar Shashi Tomba Kordisa Jongu To Isne Yangi Babaroha Pertay Namar Shashi Tomba Kordisa Jongu To Isne Yangi Babaroha Pertay Namar Shashi Tomba Kordisa Jongu To Isne Yangi Babaroha Pertay Kublai Bakun Kublai Badon Bor Kublai Baim Junon To Isne Yangi Babaroha Pertay Kublai Bakun Kublai Badon Bor Kublai Baim Junon To Isne Yangi Babaroha Pertay Kublai Bakun Kublai Badon Bor Kublai Baim Junon To Isne Yangi Babaroha Pertay Kalitani John Bajis and Jumblay Kajubab Kalong To Isne Yangi Badaka Pertay Barok away To Isne Yangi Badaka Pertay Barok away Kujis ne Jumblay Kabakar Soy Nakashadem Kupabam Chukut To Isne Yangi Badaka Pertay Barok away Kajubab Kalong Yaro Ekachin Crow Jongme Nia ro ya ka ching krao jong me
ko jing sne jing ble ka burom bakrau tam nia ro ya jing rao jome ka jubab ka long nga shanya hame nga shanya hame ko jing sne jing ble ka jimaya bamla shempang nga shanya hame ko jing sne jing ble ka umpoliu pa kersoi na ka jimaya jong ka trinity bakui nga shanya hame ko jing sne jing ble ka ba omla ban shempang da ki breuni da ki angel nga shanya hame ko jing sne jing ble ba mi ka jing im bat ka jing kemen nga shanya hame ko jing sne jing ble ka ba kham kor ba ne ka beneng nga shanya hame ko jing sne jing ble ka tolong ki kam phla bat ki jing phla baro nga shanya hame ko jing sne jing ble ka ba kan thu be ka prthai baro ko we nga shanya hame ko jing sne jing ble ba wan hyar she ka prthai ya ka dur ka tin balawan long do nga shanya hame ko jing sne jing ble ba mi na ka din mong ka do no ru jisu nga shanya hame ko jing sne jing ble ba don po ru no jisu badap jing sne kham ta me kino pop nga shanya hame ko jing sne jing ble ba don ha ka eucharist bakui nga shanya hame ko jing sne jing ble ha ka ba senge ka ba lang bakui nga shanya hame ko jing sne jing ble ha ka baptisma bakui nga shanya hame ko jing sne jing ble ba panman hog yangi nga shanya hame ko jing sne jing ble ba sanra ne ka jing im jungi nga shanya hame ko jing sne jing ble ba ka du yangi kham tam hatmir ka jing yap nga shanya hame ko jing sne jing ble ba ayangi ka jing im ban ne chunom nga shanya hame ko jing sne jing ble ba don rang kat ban ngi haman ki ban da ka jing im jungi nga shanya hame ko jing sne jing ble ba ya da yangi na ka ding du chok nga shanya hame ko jing sne jing ble ka atia ka jing kala ka ba mut kinong po pe e don nut nga shanya hame ko jing sne jing ble ka jing ngo ki angel ba ka jing bom shempang ki ru khut nga shanya hame ko jing sne jing ble ka jing bom la shempang ki jing maya u ple nga shanya hame ko jing sne jing ble ka ba se yangi na ka jing janjar baro nga shanya hame ko jing sne jing ble ka tlong ka jing su bat ka jing kamen jungi nga shanya hame ko jing sne jing ble ka ba khod yangi na ka jing suda sha ka jing im ba shisha nga shanya hame ko jing sne jing ble ka ba kan thu ya baro ki mati jong u nga shanya hame ko jing sne jing ble ko pan singe jong baro ki jin thau u ble nga shanya hame ko jing sne jing ble ha ka ba baro mi yo jing sne nga shanya hame ko jing sne jing ble ko jing tengen ba thiang e kitu ki balang aman sim nga shanya hame ko jing sne jing ble ka jing karmen kitu ki ba du jing karmen nga shanya hame ko jing sne jing ble ka jing ja tha kitu ki ba shem jinjar nga shanya hame ko jing sne jing ble ko jing plat na ki klam nga shanya hame ko snam bat ko umatu nya ka no chong jisu banong thame ka jing sne yangi nga shanya hame ko snam bat ko umbatu nya ka no chong jisu banong thame ka jing sne yangi nga shanya hame ko snam bat ko umbatu nya ka no chong jisu banong thame ka jing sne yangi nga shanya hame ko jisu ngis ngu yame ishanya hame ngai tilut hame ya ka jingem jongi kam dame hagene ga sngi buram jonga donut bakoi tam jame hadukat no me eat yangi bamela a ya ka jingi na ga binda jongi hagene ka parthe ko jisu habangi pe yame ngi snow eat yame ban bi kwa ban eat shushu yame pinshir hem yangi ive pa ive da ka jingi ka jame karku karhai yangi ive pa ive hagene ga sngi buram jonga donut bakoi tam jame bangin dukla ban shakri hok yame da ka jingi da ka jing isne ga jame kadrai karku kardo ya kini ki kun barro ki bakar pad ha kama jame menang jubab klo yaki pakin light na ki jimpang na ki jing shitam don bun gi kun ki batia hospital ki don gi ba en sa sha puit la shai ka sngi minda ka sngi ba don ru ki ba do jing karmen ki doctor ki nurse ki dang shakri ki dang treshitam kadrai karku kardo ya barro pen khlain ya kakti jong ki doctor ki nurse ki ba sumari ki ba pang ki ba shitam ki ba tia haying ki don bun ki kun ki ba tia pang don rubun ki kun ki ba yam sosi
na mar ka jing khlad jong ki bayid ba thoin jong ki don ru ki kon ki bam pattip ba ki bayid ba thoin jong ki mi ki pa ki la khlad ha ka ne ka por jong ka klam bun ki kon ki kalalam kun sweat ko trai kar ko minda pen slay ki ba ro pen dengan ki ba ro talang kami talang upa ki ba ro ha ka ne kelima ki kar pat na ka benda bar ki kon ki bayam so si penduna ko Jesu ya ka ne ka klam na padang jongi bangin dup laban mane yame bangin dup laban syakri hok yame na la ka donut kamin siam jongi hallelujah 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 Hallelujah, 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 praise Jesus, and Jesus, hallelujah, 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 Daka jingriyo play tongin pediang ya ka jinggar kunau Jesu naka donur ba kuitam jongu Jesu ba unam pendap shoy ya ka donur jongi daka jingir ka batimai Gerku yangi gerku try Gerku yangi gerku try Gerku yangi gerku try Gerku yangi gerku try Shimti yangi shimti try Shimti yangi shimti try Shimti yangi shimti try Shimti yangi shimti try Jesu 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 And the royal try Jesus Christ Amen ko himen ko param isungu ya Jesu naga benda ka jinggar ku kabang layo pediang hagane ka sngi burom jonga donur ba kuitam jongu Jesu pad nginang duai banginio ya ka steady network hakini ki sngi don ge jingtut pat ladang yo ka network ka ba steady la shai ka sngi instang biang ya ka online mass la shai hin riu shitang min step ngin ai ya ka mas bakuit kane kan longuru ya ka sngi burom jonga donur batlem jonga maria te sutila shai tegin so duai bangin yo jinggar ku ka jingae snga ba pentiplam ya ki weru ki to ki ba shai shimenda ka mas online minister ka sngi pa utrai nang kar ku kardo nang ai ngi ki jing khoi jingkya blain kar khu yapi